Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Julor ki Ïing ha ka Jingsha bamdo ha ki Thylliej ding ha Goenka compound hajan yo maulong ki don hadu Kumba saupau lani sanpau Tylli ki Ïing ki bara sha bamdo ha ka ding hadu menta ompat la bantip la ka dei na ki e gadaw ki bakin saplu ki ni ki Ïing sa hadu menta la ban penjai jai ya ka jingklang ka ding Henry ompat la ban pedlip lut bat ki pulit pedlip ding ki dang yele ban senret ya ki Ïing ki sem ban bat pur shaki wei pat. Kan dia mah. Kan dia mah. Oh dia. Dia nak semua pak. Dia. Red.